Ha ka dkhot kaba nyngkong u ong, lada don kano kano, kaba mut ba kano kano ka kam, kano kano ka issue, kano kano ka jingleh, lane kano kano ka jingïapynbeit, ka jingïasngewbha, lane ka jingïasngewsih bad kumta ter ter. U ong, ïaleh ban ïalong kawei ha ka met U Khrist. Ha kano ka rukom ban ïalong kawei? Haba ngi don la ka jong ka jong ka jinglah, la ka jong ka jong ka idea, bad la ka jong ka jong ka sap. Ha ka dkhot kaba ar, Apostol Paul u kyntu ba wat hapdeng kita ki jinglah, lane ki idea, lane ki sap kiba pher bapher, kiba iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngi don, ngi lah ban ïaleh ban wanrah ïa ka jinglong kawei. Saw tylli ki rukom kiba u Apostol Paul u ai jingmut ha kane ka dkhot kaba ar, kaba ngi lah ban wanrah ïa ka jinglong kawei ha ka met ka jong u kaba long ka balang. Kaba nyngkong, da kaba ngi ïalong kajuh ka jingmut, like-minded. Kam mut ban ïadon lut kajuh ka idea, kajuh ka rukom pyrkhat. Hynrei hadien ba la ïathir bha ïa kano kano ka kam kaba ngi mut ban ïapynbeit ha ka balang, wat lada kaei kaba ngi ong lane ngi ai jingmut ym shym lah ban pdiang, ngi dei ban sngewhun mynsiem ha kaei kaba la ïabeit lang na ka bynta ka jingïatei ïa ka met ka jong U Khrist ka balang. Ka rukom kaba ar kaba u Apostol Paul u ai jingmut ha kane ka dkhot kaba ar, ba ngi lah ban wanrah ïa ka jinglong kawei, ka long da kaba don kajuh ka jingïaieit, same love. Wat hapdeng ka jingïalah kaba pher bapher kaba ngi ngi don, ngin pynneh ïa kata ka jingïaieit kaba markylliang, ka bym tang ha ki rmiang shyntur, hynrei ha ki dohnud bad ki mynsiem jong ngi, khnang ba ngin lah ïa ka ban ïatei iwei ïa iwei pat. Ka rukom kaba lai kaba u Apostol Paul u ai jingmut ha kane ka dkhot kaba ar, ba ngi lah ban ïalong kawei, ka long da kaba ïalong shi mynsiem, one spirit. Ngi pynpaw ïa ka jingïasnoh kti lang met bad mynsiem, lane ka jingïamir jingmut bad ka jingïabeit lang jong ki bangeit baroh ha kiei kiei kiba ka balang ka pyrkhat ban leh na ka bynta ka jingïabhalang jong baroh. Ka rukom kaba saw, u Apostol Paul u ai jingmut ha kane ka dkhot kaba ar, ba ngin lah ban ïalong kawei, ka long da kaba ïadei jingmut, one mind. Ba ngin ïalam lane ïa pynïaid ïa ka met ka jong U Khrist kaba long ka balang da kawei ka jingthmu, bad kata ka long ban pynneh ïa ka jingïalong kawei da kaba ngi kiar kat lah kat ïai na ka jingïapait bad ka jingïakynad baroh. Ban pynlah ïa nga bad ïa phi ban ïalong kajuh ka jingmut, ban ïadon kajuh ka jingïeit, ban ïalong shi mynsiem bad kiba ïadei jingmut,